Ki paidbah nongshong shnong ka Dongrud Ïew Umroi mynta ka sngi ki la mih paidbah da ka jingsngew bitar halor ka jingpynmih khubor da ki nongïalam shnong ki san shnong kiba la kam ba la hap ban pynkynriah noh ïa ka jingtei ïa ka jaka sum jaka sait lane ka washing ghat sha kawei pat ka jaka na ka daw bym don jaka ban tei ha Dongrud Ïew Umroi. Kum ban shu kdew hangne ïa kane ka jaka sum jaka sait la mang kyrpang da ki bor ka Airport Authority of India ban tei ha katei ka Dongrud Ïew Umroi kaba la mang na ka skim CSR hadien ba la shim noh ïa ka jaka jong kane ka dong ban pyndonkam da ki bor jong ka airport. Bad ka jinglut kumba la mang ka long kumba 16,34,000 tyngka bad la mang naduh u snem 2018. Kane ka jingmih ki paidbah ban pynsawa ïa ka sur ka long ban pynpaw ba ka jaka ban tei ïa kane ka jaka sum jaka sait ka la don lypa bad ki la shu ap khmih lynti ban sdang noh ban tei ïa ka. Hynrei la ïoh jingtip pynban ba ki bor shnong ki la pynkynriah jubor pat ban tei sha kawei ka jaka ka bym dei hok ban ïoh bhah. Ha kata ka jingrah jong ki te ngi sngew ba long tang ka jinglyngngoh ïa ngi. Namar ki khlem ai ka jingkylli ïa ngi ruh, ki khlem ïalum, khlem ïalang ba la ïoh ka order peit ba pyni kata ka jaka, hynrei ki shu ong beit ba ym don jaka. Te kata ruh ka long kaba bakla, ngi ba ka long kaba bakla, hynrei ka jaka te kane, kat kane. Ngi don kyrhai shaduh shatei shaneng. Ka jaka ngi don ban shna ïa kata. Halor kane, na ka liang ka seng RBSU ka la pan ruh ïa ka jingpynshai da ka RTI na ka office u Project Director ka DRDA. Mih lynti ban wan peit noh ïa kata ka jingtrei jong ka. Hynrei kat haduh mynta, naduh snem 18 haduh mynta u 20, la jan kut sa u 20 ruh. Hynrei ym pat don dak pat don shin. Te kaei ka jingdawa ka jong phi pat hadien ba ki ong ba la rah noh shawei ka jaka, hadien ba phi ong ba ym don ïa ka jaka? Kaei ka jingdawa jong phi kum ki nongshong shnong? Ka jingdawa jong ngi ki nongshong shnong ka long beit tang mynta ban pyrshah, ban pyrshah halor jong ka jingleh ka jong ki bad ngi kwah ruh ba kato ka skim kaba la mang na bynta ka jong ngi kan wan beit hok hangne, hangne. Khnang ba kan long ka jingmyntoi na bynta ki nongshong shnong jong kane ka dong hi. Kine ki riew paidbah ki la pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad ai ruh ka jingkhublei halor ka jingshimkhia da ki nongïalam ka seng RBSU ki la mih shakhmat ban dawa ïa ka hok jong ki paidbah jong ka Dongrud Ïew Umroi halor kane ka jaka sum jaka sait. Na ka liang ki longkmie ruh katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw mo, haba ngi duh ïa kane ka washing ghat ka jong ngi, haba ngi wan saitjaiñ. Teng teng ha kane ka jaka bunsien ha ka sngi saitjaiñ ngi bun briew. Ngin hap phet sha kawei jaka, sha kawei ka jaka ngin hap rah da ki lyntang ki ei. Bunsien ki khun ki leit sha um, da ki la wan phai sha ïing, ki ktieh biang, ong balei khun phi ktieh kumne, ba ngi la ur ha um, ba ka ktieh ka lynti, ba ka ktieh ka jaka. Dei na kata ka daw ngi ruh ngi pyrshah kein ïa kata ka jingleh jong kita ki riew rangbah mo, ba ki ong ba kim don ïa kata ka jaka ba ngi ban shna ïa kata ka washing ghat. Hynrei na ka liang jong ngi ki longkmie ngi katno haba phi wan ha kane ka jaka jong ngi ban wan peit ban wan jngoh, ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw.